Subhangineyang Kanembar laispa saupau Wan paraya ro yutrai Alleluia Demani baulong blei Alleluia Rasyutrai lajing aingu Alleluia Lakisam tu yaken ut Alleluia Ubakrau badan bol Alleluia Ulong sim halor baro Alleluia You can rat parademu Alleluia Ujong ingi jong u Alleluia Sur utratus ngau paong Alleluia Ngap yang apat pin manha Alleluia Wat ben eronu chongpi Alleluia Kum hendai kikpa chongpi Alleluia Ngidang uhuk bahuku Alleluia Humen sim ngingukum jo Alleluia Wan paraya ro yutrai Alleluia Demane baulong blei Alleluia Rasyutrai lajing aingu Alleluia Lakisam tu yaken ut Alleluia Ubakra ubadon bor Alleluia Ulang sim halor baro Alleluia You can rat parademu Alleluia Ujong ingi
men simba kun. Kajingi chung try jingi Jesus Christ. Kajingi you blay. Lamba kajingi slok chung men simba kun. Kindan barbar rengkan bat pi. Rengkat batiru. Nhà ngôi dạo blay nạc mình trả cái sengi kham tame bang lala ban lum lang sadong kan ka duwan ka dupan na ka banta kan ka kinya ka khriam ba khoi ko men ko para ngine ban kan mau ba ke investment ne ka jing pulut por ka jingi bar utrai kan wan ra barbor ya ka jing kar khu ha ka jing pule ka ban kong i ba kuno Abraham ula pelod ya kapor ka jingu bad ublay bad ha ka bak hadu ublay ula kular hu ba un sakar khu ya u bad ya ka tengah jingu kasara da ukun bad ha ka jing play ka bar ngi ba kuno Paulus la pelod ya kapor ka jingu ha kita ka jing sya shitam namar balay uong bangale ya kini ki na ka banta ka buram ka jing utrai ha gospel ngi ba Maria kala pelod ya kapor ban syong ban sngap ya utrai da ka bakale kane ka yo ya ka jinyaro man kapor ka bangiwan sya ka ying mane man kapor bangi lumlang nak benta ka jing dawai man kapor ka bangi pelod ya kapor jingi bar ublay kan wanra barbor ya ka jing karku ha kana ka mas bakhoy tungin pa ne ka jingi ka jing ublay kam tame bangin la ban pelut ya kapor ka jingi bad ublay wat hapdeng ki jing bun kam wat hapdeng ki jing tlot ki jing dona tungin shim ya karai barabor ban invest na ka benta ka jing don kam jingi iwe pe iwe hakane ka mas ba khuru ngin duwai na ka benta ka man simbal akhlad jongi Rafe nam tip mana bayap Magdalene Rafe mana bathok mana Rafe nak benda ka men simbal akhlak jongi Rafe dar liser lengdo baw blay trakan rat unai iya ke jingjat thai pam jikut bat rengkat bat kan ke jing thmu iwan ra ru khmat jong blay ya ke jing thmu ba ha jingi we pe we Kenang bakan ka jing la niam ka long ka bapura tungin kubur bangilong kinong pop ngin pan maap no try nak benta ki like kilet kitam kiduna jingi baro ngapla hau play banan bor baro pada pi ko men ko para malala pop shibone da ka jing perkhat pada ki tin da ki kam pada ka jing le klet da ka jing le palat jenga da ka jing le palat jenga da ka jing le palat bakrawe jenga nama kata ngakarpat ya ka Maria bakhoi ke baisa ka tasty ya ka ngel bakirkhoi pada pi ko men ko para manduai na kabenta jinga how try blay jingi u blay badan bo baro ini sneyangi badan alama biki pom jingi onya lamingi syaka jingi mbam jukun Traiken rat ku blay Isneyangi Traiken rat ko blay Isneyangi Kristo ma ko Kristo ra ko nong penim changi penim yangi Traiken
rat ko blay isneyangi try ken rat ko blay isneyangi Kristoma ko Kristora ko nong penim changi penim yangi Rom hu blei Shachrom but ha can del ching su ha ki ben riu baro badon kamon Baba iya roya me inambat ngimane iyai penon muram bat ngiskel nguyame ko blay simpne ko padon borbaro ko kun marwe utrai Jesu Christ kun lang brodu blay bakit ki poperte do pliang ka ching kerpan dos ngao sane yangi mami bakun Netang mami utrai Uwe bahakli tamami goji su Christ Mami bayai long blay Ha ching ya long kawe But who men simba kun Hakabura mukba Amen Dongin ya nuai Tupei ko try ke shakri jong me Batus ngel sene ban tekar hai lo jingki ya ke jingai e jong me Knang badak bashir ham haka jingkar men ke jinge ba ke jingi kinyane barbar haka bashakri bat ban bad ke hikum jong me Dau try jingi Jesu Christ kun jong me Ubay mat basan sharing kat ban me haka jingalang kawe Jong men simba kun Ublay Junam la junam Amen Kajing pule bandingkong Kajing pule na kitab Genesis Ha kito kisngi Utray ulapau hau Abraham Hajan kiding pti Mamre Kadbao dang shong ha kajing kang Kaying jain jong u Hamar badang shit bha kasngi Ulami yalaki kmat bat ulaped Te hakmi Laingut kibreu kilayeng ha kmat jong u Haba ulayo yaki Ulamare na kajing kang ying jain Ban late shao yaki Bat ula ngu ngon hadu kindew Bat ula ong Kutray jonga Lada ngalayo ya kajing spoon Hakmar jong pi Wat yait light se na ushakri jong pi Sya ba unwan ra kindiat ka Batu sait yalaki kijat Nang da sa penjat thait yalade Hatray une uding Kadba ngapat Ngan nang late shim shit jingbam ukbu Papinyo men kedang yalade Nang dapat sa late la kalindi Namarba pilawan sya ushakri jongpi Kumda kilaong Tole kumba pilaong Kumda Abraham ula late Pinklo sya po ying jain sya kasara
บาดอุละองเป็นแคร์กลอยลายสินเทวอุบุเรวอุบานีตะเลียดยาอูนังดาชักเช็ดกปูอูอับราฮัมบาดอุละเลดบรันชักกินจินรีอุละชิมอุเวอุคุณมาซีอุบาไลด์เคียบาดอุบาสงัยด์บาดอุละอายาอูฮาอุชักรีอุบาเลกลอยบันเป็นแคร์ยาอูเตอุละชิมยากระดอยบาดยากระดุดบาดยาอุดาอุคุณมาซีบาดอุละเป็นแคร์บาดอุละบุยากิตาฮักมาจงกีบาดอุละเยงฮัจันจงกีฮัตรายอุดาอุดิงกัดบากิดังยาบามเตกิลากิลียาอูฮาเอกสารากัตงาจงพีอุลาจูบาบกะดอนฮาปอยิงใจเตอุตรายอุละองดาชิชางานสวรรค์เบียงชพีฮากะเปรมบาดกะสารากัตงาจงพีการสยอยาอุคุณเชนรังกักตีนจงอุตราย Isnongo yau play. Kasam khatsan kanambar rus pa prapenyau. Kanambar rus pa prapenyau. Ei ban rung haying utrai. Ei ban shong hulum chong u. Adrai u ei u ban yorung hakaying shong jong me. U ei u ban yo sa hulum kentang chong me. Uda ubayay betol tang uda ubaleho. Ubam krensiel ule shidana kadonu. Ei ban rung haying utrai. Ei ban shong hulum chong u. Uda ubam les new lem nit an rong ya umarjan. U kerius new u ai burong ya kiriu blay. U babatin kan shim sultan u bang jubang tengkal. Uda ubriu un ya yang skan junon. Ei ban rung haying utrai. Ei ban shong hulum chong u. Kejimpuli na keciti Paulus bakoi cagi Kristan hakolose. Ku para mentang kemen hakijing syak shitom jonga na kebenta jongpi. Bar hakadok jonga ngapen biang ya kabaduna hakijing syak shitom mukris na kebenta kemed jong u. Kata kemud. Kabalang hakabang ala kelalong unong tre jongka katkum kejing penyaj ublei. Ya kabala ai hanga na kebenta jongpi. Bangan yalap pura ya kaktin ublei. Kata kejing maya ya kabala bu'ri naduk kijuk pat kipateng barim baja. Henry ya kabala penpau menta haki rihu jong u. Haki ublei ulambon pat penpau bakat nu kalong kabakrau hapdeng kijentel kabakas pakba jong kaburam jong kani kejing maya. Kabalong ukris hangi keng. Kejing kermen jong kaburam. De ya u bang yalap da kabasneng atat yaman la ubriu. Bada kebahikai yaman la ubriu hakajing start baro kenang bangin dup wanlam yaman la ubriu ubala janai ha ukris daktin utrai. Isnongo yau play. Subhanallah yang. Haleluya. Haleluya. Ngalong kecing syar jangka pertai jar babut yang unyo kecing syar jangka cing im.
Alleluia. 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 Utrai undon rengkan bat pi. Ringkat bat biru. Kejung pelenang gospel bakui. Kat Lukas. Kapurom kami kutrai. Ha kata kapor. Ujisu larung ha kawe ke shnong. Bat kawe kente ke pakarting ke Martha. Kelap diang sengau bahayu halaying. Bat keladon ke para ke pakarting ke Maria. Ke balasyong ha kejat utrai. Bat ke balasyak skor. Ya ke jing hikai jengu. Ke Martha ke lalang namar bakabun kame. Ha ke ban pengkrek pengkrum. Kumta kelak leit syau bat kelak ong. Kutrai, hato mem suit nyau baka para jenga kelak ino yang marwe ban pengkrek pengkrum. Ong se yaka baka nyarap lem yang Handai utrai lak jubab ika. Ko Martha, Martha. Pikus lai bat shitom jengmut syapang bon ki. Handai tang kowe kepadon kam. Kamariak lajit, yak bentak babhatam, yak ba enom shimno naka. Ka gospel jang utrai. Kohmen ko parabi ha ujis Kris. Ha kawi kasngi ubobi wekna ula slam ban poi syapok kamadan football ha kasngi ubelai. Badu coach ula ap si ap yu belai ba slam ban poi sya kamadan. Hadin katokane minit ula i ubobi bawan mare sya kamadan. Uku culadap da kejingdom bola keliu balai bapislam banpoi na kabenta kejing lekai. Ubobi uang bangahap ban kalai nusip. Nama kadek sengiu balai uhab ban kalai nusip la unwan sying mene ne unle sya madan na kabenta kejing lekai football. Bodo uang ngahab ban kalai nusip haduk lai pusan sin kenang bakan mi kakerting banluan na kabenta kajing lekai. Kohmen ko para ka gospel menta kasngi kapan kan mau ngi bangidon kam ban shim ya kata karai kababha kaban banra ya kajing mentoy na kabenta jingi iwe pe iwe. Ujisu ha gospel menta kasngi uklam ong ba ka Martha kalang kabasniu. Hanrei ke kabau pen ya ka Martha kalong kane baka day banjit ya kalenti kabak hamba kede banjit ya kalenti kabanyarap eka banyokmat ya ublay ha kacingim kacangka. Ha gospel jong yonis kay thuingi ba ujisu
la kumno ulai cepo Jerusalem hadu henriusin bat man kane kapor ka ulai cepo Jerusalem usai rung hapo kaying jong ka Martha ka Maria bat Lazarus namar ka Shnong Bethany ka bakisyong ka don tangkumba 4 miles na po Jerusalem bat man kapor ka bau Jisu ulai cepo Jerusalem nak benta kijing la niam usai rung hapo kaying jong ka Martha ka Maria bat Lazarus bat kane kade kesin ka bakhat do let's say ka bau Jisu unrung ha kaying jong ki shua ba unsha shitom ne bat banyap halor kading phna bat ka Maria bat ka Martha ha kane ka por kelap riang sngop ha yau Jisu ngila banong ba kata kade ka ba Martha kade kata ka briu ka ba kloy barbor ban riang sngop ha yano kibawan kai haying jengka ka kloy ro ban penlut ya ka por ka jengka ban pengkrek pengkrum ha ka liang ka bam ka di ka thia ka dem na ka benta jang gitu kinang wan jingok kai haying jeng i ka balai ka kloy ro ban penshitom milde wat ban tre kam bun ban ya ka ba ka le men shiwa knang bakwe kin kemen ne kinom don kono ke jing complain haba ke lai phai re ha ka we pat kaliang iba ka Maria ka shim ya kata ka benta habau Jisu wan haying jengki ban syang rengkat batu ban sngap ya ke ke ba uptha ne uhikai ya ka de ha kane ka por ngi ba ka Martha ka wan syau Jisu ko ang hato kapara junga balai kam sunyeu ne kam khen kor banyarap ne ban pengkrek pengkrum ya ka jingdon kam ka jong pi ong se ya ka bakan yarap ya nga bakane ke ka ba Jisu o jubab ya ka Martha balai pi kuslai bat penshitom jingmot shipang bon ki Jisu klem ong bak ka ba pile kam long ka ba de ne Jisu klem ong ba pimde bantre ban kta ne balle ya kan no kam hanriu ong ba bale pikus lai jingmot syapang bon ki baladang ipe ya gospel menta kasngi Jisu khot ya ka Martha hadu arsin ko Martha bale pikus lai ladang ipe ha ka jutang ka barim don kato kanek ngut kibriu kiba uba ublay ukhot eki ha kanek urukom ha kitab Genesis kalong arpar ngi ba ublay lakhot yaw Abraham hadu arsin wang Abraham bangiru yaw lakhot yaw Moses ha ke kitab Exodus kalong kabalay ha kalau beniap ha kapor ba ulay ban syarai kilang brod ublay lakhot yo Moses hadu arsin na kabong ko Moses la jubab ngadon hangne ha kitab jong Samuel ngi ba kumno ublay lakhot yo Samuel hadu arsin ko Samuel baru Samuel ula ai ke jubab ngadon hangne ha ka jutang ba thamai ngi ba ha ka kam jong apostol hakapor ba Saulus ukwa Malaysia Damascus ban penshitom ya kinong bot jong Jisu ulia sngeu ya kasur boang ko Saulus balay pi penshitom ya nga ha gospel jong Lukas Jisu lakhot ya Simon hadu ar sinuang ko Simon dahusiar namar balay ba usoitan uwat ban penthon ne ban penkulmar ya ka jingmot jing perkhat ke jong pi balai bau balai ukhot ek ni gibriu hadu arsin katkum ke jing hikai jong ki ju katkum ke jing hikai jong ki Hebrew ublai bau khot ek ki arsin kide namar balai udon kata ka jing ade ke bajan batki kabar ublai udon kata ka saindor ne ka plan ka bau kwa langba kini gibriu jong bat ngi balangba
u Abraham ubleu la yete ya kacutang lengba u Moses ubleu la pelai di kipait Israel lengba u Saulus ubleu ulai hu ya kata ka responsibility ne ka deiti banyalap ya u Jisu hakarkom ka bakarpang balangba u Simon ngi iba kumno ula pelong ni u tau kli ba u kli jang kabalang hadin ba u Jisu u la mi no na ka ne ka perthei ban me takas ngi ba u Jisu khot ya ka Martha hadu arsin ko Martha ka penpau ya kata ka cinga de ka bai jan jang u Jisu bat ka Martha u klem penrem ya ka bat ka bar da ka ba khot ya ka arsin u pen kan mau ka da ka baong ba pidon kam ban wat ya ka lenti ne banang penyajan susu yelde bat uble da ka paring kiong priority na kabenta jong uble pide banai kata ka priority na kabenta jong uble ha kajing im kajong pi ko men ko para le sengiro ngilang kum ka Martha ha kajing im kajingi ha kajing bunkan kajingi teng ngiklat banai ngu ya uble teng ha kajing ya lenti kajingi ngila shimi ro ya kata karai le singila banong halade ba mantakas ngi ngan sa duwai hanre habakut jogas ngi ngi sedang banai excuse banai kita kidaw o mantakas ngi bale bangam duwai namar bang haban le school ngahaban le tuition ngahaban le kani ngahaban le katai sibon kita kidaw ngila banai lade ban ngilangkum ka Martha ngi knyum ngi le dam ha kata ka jingyai lenti ka jingi ha ka jingim jingi ro kum gibriu teng kata ka jinglong pop ka jingi ke jinglen ka basniu ka bangidon ka pelongi barbor ban jingai na oblei ha ka jingim ka jingi bat ha ka ne ka rukom ngi shim ya ka benta jong ka Martha ha ka jingim ka jingi jingin pen kan mau le de ko men ko para bau blei ui yangi bau blei udon ka saindo na ka benta jingi ke ka badon kam kalong bangin shim ya karai u klemong ya ka Martha ba ke ka bakale kalong ka bamde henry don kam banai ke chika ka banengkong ya oblei ha ke jingim ke jingi u Paulus ha ka shi ha ka gospel ngi asnge bakumno oblei ong watchwa ya ka hima oblei bat ya kini ke baro NSI na kabanta jong pi watchwa ya oblei bat ya kini ke baro NSI na kabanta jong pi ha ka jingai lenti jingi kum ki khanarit kum ki samla ki long kumi long pa ngidon la ka jong ka kam ka jam ka bangile kum ki long pa long kumi ngidon ka kam haying hasem ban pen he pen san ki khon ban wat ka jingbam na kabanta jong ki kum ki samla ngidon ka jing pule kun ki hebarit ngidon ka jing pule ka kamram ka bangin pendep hanrei hato ngi shim le me ka takarai ban ai ka banengkong ha oblei ha ke jing im ke jingi ha kana ka mas bakhoi tengin pan ya ka jing e ke jing oblei ke jing e ke jing u bangila barbo ban shim me ka takarai ban ai ka chika ka banengkong ya u ha ka jing im ke jingi ka ba man la ka sngi tengin pen ka mau le de ba oblei man ka sngi u khot ya karteng jenga da ka jingi u khot da karteng jenga da ka jingi ba ai ba ka da jing khot ka jing u yanga kan ya rap nga banyo sngew ya ka sur ka jing u ha ka jingya lenti ka jingi ka ba man la ka sngi khnang bangin light na shibon ki jingma ka jing bensau ki jing belen ka basniu ki jing jai tu bat kino ka ki kam ki banya lamengi sha ka jing jot en ya ro ya karteng jisu Supayang kanembar lais pa andrepoy kanembar lais pa andrepoy
nghe chụp lệ upa Don bo Nong thao cáp đèn bát ca khen nèo Nga nghe hữu khôn mar về cho ngu Utrai trong i uchi su Christ La punya uda u men sim La kana mari heng sotim La shale ben shasa Narpna Bala shayat namar trong i Asni balayula mi pan Din katau kil shabneng Ushang hakakamon ukpan Unwat pat ban bishat yangi It hau men sim bakun Hambalang katolik bakun Haching mapop haching mipang Bat haching im kabam chikung Komen kepara benda kesengi ublay upan kan mau ngi bangi de ban ai ke cika ke banang kong yu ha ke jing im ke jingi ba ke jing keloy ke jingi ban ai ke cika ya ublay kanang yarap shishu ingi bangi le ha hakikam ke jam ke jingi ke baman la ke sengi jingwan ra o ya ke jing duai ke jing karpat ke jingi kham tame ya ke jingi bangin ai barbor ka cika ka banengkong ya oblay ha ka jingim kristan ka jingi ka baman la ka sengi Nai buntau pa buku jengi bishop jengi iling da bagi ketikis jengi pa ka jing im jengi kandon kata ketur jinglong kaban pensngau hagi kristan jengi bagi yakin do bat u play habagi wan sheki nikir pade me kutrai ngikarpat ya me ko try nakamta ka nekar play kristan jengi bangin weng kloya ka jengi per jeng mut jongi habas tang ka jeng laniam sngi utrai ta ka jeng kelak ka pamut pa shisyak nang van lilin tiau krespa unwan nikir pade me kutrai ngikarpat ya me ko try Nakam tai we pai we nangi pangin duk smathu kanu ke jing duk bakrau habang ngop ha ke jing pisoy pani pe yo men sem nakam sem jungi ngikirpa de mi ketrai ngikarpat ya me ko try Nakamanta kita gibriu baro kibasham janjar bakin dup sengotengen haba perkhat ba ukris udon hasenda jongki bat baka jingsha shitom haba kit da ke jing yaisha kalong ka spaba hagi di ujisu ngikirpa de me kutrai ngikarpat ya me ko try Nakabanta ki beri baro bakin dup pediang sobhaya ukris ubawan khot yaki ban kala ka bamut khnang bakin duplong ki bakloy ban pediang sobha haba uwan shaki haka klip mat ka chingyap ngi karpat mi kutrai ngikarpat ya me ko try jar la ka men sim jingwan ra ya ka jing duai ka jing karpat ke jing thmo ba bha ka bangin don ngin duai na ka banta ka ing ka sem na ka banta i me pa ki men ki para ngin duai na ka banta ki tu ki bang la kula ban duai na ka banta jingki
ngindwai nak bentai ke bapang ke bastam mau blai trakan rat ungkta eki makin yo ya kata kacingkot ke papura ngindwai ru nak mentak mensimalak lat jeng irafe lengdo mau blai unai I ya kacingcat hai bam jikut kokpa ngiai ngu yame na ka benta ka nikasngi ngiai ngu yame na ka benta ka chingai ka chungme yo jisu balong unong sispa chingi hak nikasngi habang ilumlang hakarteng ka nam ka chungme ngitrwa hame ya baro ka nikaching duai ka chingkarpat ka chingi ngitrwa hame ya ka ingkasem ya ka chingdon kam chingi shimen nak benta ki men ki para ki papang ki bastam ngidawai kham tam e blai trakan ran bangindon barbor kata kajing sngew holiday banai ka chika ka banangkong yame ha ka ching im jingi ka baman la kasngi ngipa ne kane daw Chris utrai jongi Amen. So Panginoon siyong kanambar lais pa nyop kanday. Lais pa nyop kanday. Diang ku pa yupu Bethlehem met ukun ubalaknya jing terwa ai nguhani breba imbat shisha yang lamar kapokasan yang lamar ya don lang kirungen Kristan baro madang imbat lakad no Kacingnya bangi derwa
Tuduai ke men ke para, bak ne ke cingkia jenga bajang pi, kelang ba pediang hun nak kamar belai ke pa badan bor baro. Tu terang biang cikinya nak kiti congpi, na kebentar ke cingero ke boromat ke keteng cenggu, ke cimentoyangi mereka belang muku cenggu baro kawai. Ko belai, meuba, hatang kawai ke cingkia bakanjang bajanai tam, melak pen purai ke cingkia barimbaro. Balabu dak ain. Jop diang ya kecingkia nak syakri bi jong me. Batu kor hukum ju kumba malale kecing terwa jong abel. Bakumta ya kabamangi shimet ngilak terwa hakaburam sim jong me. Kan mentoy nak benta jong kecing penim ya baro. Ngipan ya kane dau Kris utrai jongi. Amen. Utrai undon ringkat bat pi. Ringkat berfiru, Tukan tiu yala kita not. ngi kendengi syau trai, Jengin aingu ya utrai kan rat ublei jengi. kacungkha bat kadai, Da shisha kalang basyang hak bat kabadai. Kedai ti jengi ba kacing penim yangi. Hamala kapo ba kacaka ban aingu yame. Ko kan rat ko kpa ba khut ko blei badan bor ba bam jekut. Lang ba utrai jengi u Jesu Kris. Namada kacing kayu la pentamai kacing lang briu barim. Mada kacing syak shitom jengu. Ula pendam no ikipop jengi. Da kacing mipa jengu nak kebayam. Ula pli yaklenti syak kacing imbam jekut. Mada kabau kiu syame ko kpa. Ula pli wang ya ki kerdop ka beneng. Mad namar kata. Rengka pakakan hun jeng ka angel pakirikhoy. Ngirwai kacing rwai ro ime. Bad ngipen bena. Klem sange. Ubakun, utrai blekipai, neng Pertei sawa da kaburam jang me. Hosana, Hosana, Torwai you blaze strong. Hosana, you bless Chunam. And Yaro, you bawan, haka keteng utrai. Neng pertei sawa da kaburam jang me. Hosana, Hosana, Lord, why you blaze shine strong. Hosanna, you blaze to know. Da shisha melong bakut kutrai. Bakadai hok babaro kiba melat tau kini ro eme. Nama lang bau kun jong me try jong Jesus Christ. Da kabo bakacing tray jong men sim bakut. Mai jingim bat man pen khut pen kentang ke baro bat mem ju sange ban lum holiday lau pai knang badado bami hadu basep kasngi anterwai ka kinya ka kriam bakhut sya ka kerteng jong me namar kata ko trying kar parit me badau ju men sim men sang bha ban pen khut ene ke jing ai kibang lawarna ban pen kentang ki bakin kelalong kamet bat kasnam jong khon jong me utrai jingi Jesus Christ ubala hukumingi ban pen menta ya kani ke jing maya namal ma ohi ha kamit balai ti no yo ula shim ya ukpu badak bai ngu ya me ula duai kerku ula kedia balai na kisendran uang to shim batobam nakane pibaro nama kane kalong kamet jenga ya kabaan IT na kabenta jong pi aha kaju kurukom
anda lala yabam ula shim ya kuri badak baingu ya me ula duai kerku balai kah lagi senran uang to shim batu di nakane pibara nama kane kalong kuri jang kasnam janga jang jutang batmai batbam jikut ya kaban penmi nak benta jang pi bana kabenta ki babon na kabenta ka chingma ya ki pop tole ya kane ban ken mau yanga ka ching maya chang ka ching e Ngi ben bna ya ching ya chung me ko trai ba ngi pla ya ka ching me pa chong me ha do ba men namar kata ko try kat bangi penmentai ka jing sya stam ba palaim jung khun jung me pada ka jing mi pat badan buram jungu pada ka jing kiu jungu syabeneng baru kat bangi ap khmil enti ka jing wan biang jungu ngi terwas ngu hame ya ka ne ka jing kia ka ba khu ba baim ngi karpa de me to pe ka jing terwa knya jung ka balang jung me patu ko bo de jing kia ubada ka jing yap jungu melamon ban penesuk ngi bat mehi to ai bangi ya ban psa da kamet ba kasnam jong khun jong me bade ka ban pendap da men sim ba khoi jungu ngin ka la long ka we kamet ka we ka men sim hau kris don penjenai ngi ban long ka jing terwa bam chikut ha me khna bangin yo ya kanang pateng lembat ki bala jit jong me karpang ai rengkat ba kamare the si ba khoi ka kmi jong blai rengkat bo joseph ba khoi ukurim jengka lem ka apostol ba khoi ba martir ba khrau buram rengkat bakiri khui baro haki bangi shania ban yok jinga rab na jinga sai lem baklam ku jengki hakmat jangme ngi karpar ko try to ai bono jingkia jing penesuk jingi un penroi ka suk ka sain baka jing penim yak perthei baro ko we to singob ha pan penskam haka jingi baka jingi yak balang pilgrim hang ne sla perthei rengkat bar syakri jangme uliyok pa khu jingi Wilbet o bishop jingi kakan hon ki bishop kilengdo baro barupai baro yoba malap pelong ujong me tos ngap ya kaching duai jong kane kaying kasem ka ba malak khot badin lumlang hakmat jong me kok pa bi isbon hakajing isne jong me lumlang halade ki khun jong me baro ki bala sapriang hasatlak perthei ya ke men ki para jingi shenrang patkan thei ki bala khlat no Mereka itu baro kibala pensing bahaya me. Shua bagian kelat nak ada kecingim, tu pedang kira kecingit sya kahima jeng me. Hang tangi kermen bandon, bagian honlang dak buram jeng me. Dau kris utrai jengi, dau bamat seh kepertei ya baro kijing bah. Dau lambat umbat hau kalong hameu blake pa badan bor ha ka jingilang ko we chung men sim ba kun baro ka burambat ka jingero jiu nam la jiu nam amen. Kumbala hukum yang ngi daw nong penim, bat kumbala hikai ngi dak tin belai ngi not ban ong. Kokpa jengi. Kupa penyang kelam kui keteng jumwe, kanwan kinwa jumwe kelam kumon jumwe ha kendau kupa penyang. Tuan kita shram ji kelam kasmi. Tuma bing kerengkang jengi.
kembang irung imap ke belas seniu ngi lami syar jing penshoy do pelai ngi kerpat ko try na ka jing seniu baro ha ka jing sbon jong me to ai jing suk jing sai ni ki sngi jingi kenang bara ka jing rap ka jing snei jong me ngin lai barabo na ka pop bangin yo jing ada na ka jing jenjar baro kat bangin dang ap khmi lan tia ka jing kermen ba khoi ba ka jing wan pat jong nong penim jingi uji sukris Namara kachumbe kalong pima, kachumbe kuat berkepuram, shalom la shalom. ko try Jesus Christ me balong ha ka apostol jong me ka jing suk ngai happy ka jing suk jenga nga ai happy wat pe ki pop ki sang jengi han re ka jinge jang ka balang jong me ba ka jing sbon jong me ta ha ka jing suk ba ka jing tali ka we kat kum ka mon jong me ma me ba im ba basan shar jinom la jinom amen ka jing suk utrai kandan barbor ringkat bat pi Ringkat batiru. da ka jing kemen tong iterwa ka da ka jing suk iwei ha iwei pat Kukun lang brod ublay, mikit kipa pertay, tuskaw sen eyangi. Kukun lang brod ublay, mikit kipa pertay. hakmi ukulang berot jong ublay hakmi ujisu ubalak hot lawerengi bandai ka cika ka panengkong yu ha ka jingim ka jingi suk mangi baro kibala syak hot syakane ka jingka wai jong ukulang beron usyang hok pamrung po ka ying jinga re syong tandak tin mensim jinga kan sekia hi Nishim kanembar arspa. Kanembar arspa. Ladangi pamyutrai, batni ya utrai, kum utrai baro ilong. Batngin im kumau, batngin im kumau, jing si cakabamaya. Utrai uong yangi, skapkane kahukum, syauk baleng bajonga. Cingkawai kacingin, diam kamet bat kasnam, lebat tuken mau yang kahukum
lệ lòng ca đa ca bà trái đàn ca chinh su ca trong nga ya pi ca bên lại đuôi lên ba u ku ba ca wan trai ngam long u ba bit ba men wan rung shanga hen rei om ta shi ken tin ka men sim kan sa kuj na ka pop na ka sang ba men rung na ka ching men ya utrai nga lech nyang da ching men ba ching ich un wan sa hai jong nga da ching im ba them mai ngan sa im man ka por ha du ba ngan poi sha breng la dang ni bam yu trai bat ni di ya utrai kum utrai baro in long bat ngin im kum mau bat ngin ik kum mau ching chi sha ka ba mayan utrai u ong yangi ngap ka ni ka hukum sya uk ba leng ba chong nga ching ka wai ka ching in tiang ka me bat ka slam le ba tu ken mau yang nga ka hukum ong utrai kerang yang hingga ai ikum bangga i yapi dakani ken kadang kin sati ba pilong kinong buta i jonga Kacing dua cing le kemen jubili ar jarar pusan. Kuk pau bah beneng ai bekacing ek ka bemela ai hangi hau kun chong me u Jesu Christ un men changi bat kathli ting jaga ching ek ya kabla kalang he kidanu changi Thomas se makhoj
kan kersu biang hapo cengi ya kecikermen bala kerku na kabenta kecengwan cuki ma cengme to ai ba kecenge ai cengme kan pen kelado rengi syakinong bet bom cita ceng sumbai juga gospel to ai ba kitu kisumbai kan pen kelado na syapo kalong breu Hacing kemilinti batikina jongka baneng batamai barka prathai batamai haba enda le job thiau ya kipor jongka ching snew kaburam jongme kanting shan chinom to ai baga chinge ai jongka ching le kamen kan kersu biang hapo jongi kipil krim jongka chikermen ya ka chingang no na kabenta kispa jongka baneng to ai bagata kacu kacingai ai kan pen preng ya kacikamen bar kacing sup jognong suspa jongi hasa tala kaperthai hami ublei jongi ya bla karku jinom kanong kaburam bar kacingaro jinom la jinom amen kokpa jongi uba meneng kanwan ke ma chome kanong kuma chome ha kanong ba meneng to ai gimita kacimam jongi kabala kasi matama pi kanong jongi Marwada namingi siya cipensoy, Henry tepla dingina kabasneu amen. Kublay kumaria kepada pergecingay Malakar kuya subak po chong pao Jesu. Kumaria bukod kumi chong blay derwana kabenta chingi kinong pop. Mentab kapor kicingay chingi amen. Kaburam hau kwa berakun madaw si makod. Kumba kalalang hakabang ko kumcimenta para po sinom la sinom amen. Hakmi ngayeng hakaching khang bat ngatin ladau no unyo sngew ya kasur jenga badun pli ya kaching khang nganrung hapo ying bat ngan syang bam lembat o mauro lembat nga jongin ya dawai tu sngew sene bandon lem bat kipai jongme ngikar pat ko try batu lam ya kito kiba malap pendap da kaching maya bakan jabeneng bakin jam na kaching im barim sya kaching im kebathamai ngipan ya kane dau Chris utrai jengi amen utrai undon ringkat bat pi ringkat bathiru uble badan bor baro un kerku kerdo ipi ukpa ukun baru mensim bakuin amen Keleisuk iba syakri utrai da kaching im jong pi ngis ngongu yau play kanembar saus pak kendai jingker ku to teker hai jing ai e hangi ben shlei
sa juno